Wan shim bynta shitrhem ki khun samla ka Ummulong Parish sha ka Annual Youth Convention kaba 25 jong ki, kaba la long ha ka Balang Shnong Tyrshang, ha kaba ki la buh ïa ka theme Pilgrim of Hope. Ïa kane ka convention la sdang mynnin ka sngi ka 14 tarik bad la pynkut noh mynta ka sngi U Blei da ka Mass bakhuid ha kaba i Father Matthias Biam i la long i nongkñia rangbah ha ryngkat ka jingïadon lang i Parish Priest Father Polycarpus Shylla, ki brother ki sister, ki khun samla jong ka parish bad ki paid jong U Blei. Kum lang hangne ngi pan ka jingkyrkhu na U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ki samla jong ngi kiba pynlong ïa kane ka Youth Convention jong ki kaba ïalum lang naduh mynnin ka sngi. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki ba ki nang roi ba nang heh nang san ha ka jingim babha jong ki, kumba ki thmu ban buh ïa ka theme jong ki, Pilgrim of Hope, ka jingïaid lynti sha ka jingkyrmen. Hajan phai sha ka ktien jong U Blei wat ïa toh kane ka sngi. Kaba ne ka sngi, ka poi ka taïaw kaba le jong ka Advent. Ka taïaw nyngkong u la ïoh ïa ka theme wa i khmih lynti i wa u kyrmen i. Ka mut ki samla la shim ki ïa ka theme kyrmen, u khmih lynti ïa kata ka jingbha lane ka jingwan u nongpynim ban rah kata, ban rah u ïa kata ka jingbha na ka bynta jong i, ka jingkhmih lynti. Ap khmih lynti lane ka jingkyrmen. Ki samla ki shim Pilgrim of Hope, ka jingïaid lynti sha ka jingkyrmen. Ka taïaw ba nyngkong jong ka Advent. Taïaw ba ar, taïaw ba ar, ka theme jong ka taïaw ba ar ka ai ïa ngi ba ngin long kita kiba wad ïa ka jingsuk. Ngin wad ïa ka jingsuk. Hadien ba ngi khmih lynti ban ïoh jingsuk, ngi wad ïa kata ka jingsuk, ngin shem ïa kata ka jingsuk. Hadien ba ngi shem ïa ka jingsuk, ha ka taïaw ba lai ngi ïoh jingkmen. Ngin wad ïa ka jingkmen, phuh ïa ka jingkmen. Ha kane ka taïaw ba le jong ka Advent, ka theme ïa i waroh u ïoh jingkmen i. Trai phi waroh man phi u kmen. Ki khynroo jong i, hynnin ïoh ki u smai ne em kmen ma ki wa duna ki. Te ngai skhem ba ne ka sngi man phi u kmen. Ki man bei, ki man pa lei u kmen. Barabor hap man i u kmen. Kane ka jingkmen, ka jingkmen ïoh i ka na U Blei. Wa i U Blei i u kmen i. Barabor hap man i ki briew u kmen. Hor man i u sngewsih. Lada em i hinu hinu, wat ha jingpang jingshitom lane ngi rwai kato ka jingrwai ka nambar 519 na ka lynti bneng. Lada haba dum ne haba shai lane haba sngewsih ne haba pang ne haba shitom ngi dei ban kmen.